Ka kynhun Balang Barit, KBB, Saint Dominic Savio Nongrah Parish, hynnin ka sngi ka 25 tarik mynta u bnai, ka la ïoh ban plie pyrda ïa u mawmer ba 25 ha ka kam shakri jong ka ha ka balang. Kata naduh ba la sdang ïa ka ha u snem 2000. Ha ryngkat ka phang, Uta uba pdiang ïa phi u pdiang ïa nga, ba la sot na ka Gospel u Mathaios ka lynnong ba 10 ka dkhot ba 40. Ïa kane ka jingrakhe la ïoh ban pynlong ha ka phyllaw jong ka ïingmane Parish, da kaba sdang da ka jingïaid procession ba lyngkot na ka ïingmane sha ka jaka ba la pynkhreh ïa ka duwan na ka bynta ka jingleh niam. Da ki lyngdoh, ki riewniam sister bad ki riewngeit la pynbud pat da ka Mass bakhuid lyngba u Father Francis Kharpan, ba dei u nongpeitlang ka KBB bad ha kajuh u por director ka Catechetical Mission Shillong Archdiocese kum u nongkñia rangbah. Ba la synran lang da u Father Theophilus Sohtun ba dei Parish Priest, u Father Tobias Kharngap Kynta, u Father Anthony na Silchar Diocese, i Sister Carmen Sancho MCJ, Sister Remo MCJ, i Sister Angela Kharkongor ba dei Superior jong ka Magnificat Convent Umpling, nangta i Sister Bibiana bad kiwei kiwei. Ha ka Mass bakhuid u Father Francis u la pynpaw ïa ka jingkmen na kaba ong ba ngi don ïa u Syiem u bymjukut, uba synshar da ka jingïeit da ka jingsbun. U la bynrap ruh ba u Jisu u dei u Syiem uba ïa bynta lem ïa ka kyrdan jinglong Syiem jong u bad u bynriew, ha kaba ngi ïoh ïa kane lyngba ka baptisma bakhuid. U la kyntu ruh haba ngi pdiang ïa ka jinglong Syiem u Jisu ngi dei ban long kum ma u, ban bud ïa ki hukum Blei bad ka kamram jong ngi ban pynphriang ïa ka khubor babha lyngba ki kam ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Hadien ka Mass bakhuid ha ka por 9:30 sngi la don ka program kyrpang ha kaba la ïoh ban leh burom ïa ki khyndai tylli ki circle kiba trei shitrhem ban pynphriang ïa ka jingngeit lyngba ka KBB, ba kynthup ïa ka Nonglum, ka Brei, ka Nongpynrup, ka Nongmarboh, Nongpdeng, Law Uphot, Nongktieh, Bishor bad Lum Marboh Circle. La ïoh ruh ïa ka jingpynthymmai ne ka jingshim kular na ka bynta ki nongïalam ka KBB na man ki balang shnong bapher bapher ba nang trei shitrhem ha ryngkat bad u rangbah balang bad u Parish Priest. La pynkut ïa kane ka jingrakhe plie pyrda da ka jingkyrkhu ha ka sakramen lyngba u Father Edmund Gomes, ha kaba ki paid riewngeit ki la shim bynta da ka jingriewblei shuwa ba kin leit phai sha la ki ïing ki sem. Kum ban phai dien khyndiat, ka kynhun Balang Barit ne KBB ha Nongrah naduh ki por ba sdang, kata naduh ba ka dang long tang kum ka balang shnong, la bna bha ïa ki soh jingtrei shitom jong ki nongïalam bad dei ruh kaba paw bha na ka daw ka jingaiti ki nongïalam bad ka jingkhlaiñ ki para bangeit ha kaban ïashim bynta bad rung man ki thliew ïing ban ïapuson lang ïa ka ktien U Blei bad ban ïaduwai. Kaba ngi lah ban sakhi ïa ki kam haduh mynta mynne ïa ka jingtrei shitrhem ki nongïalam, ki dkhot bad ki paid riewngeit. Parish Priest jong ka Shillong, Father Anthony, Deacon, bad ïa phi ki paid jong U Blei. Te da ka jingkmen nga kyntiew kane ka lama, ka da ka sien jong ka jingplie ïa ka Silver Jubilee jong KBB ha kane ka balang shnong Nongrah. Ha kaba ngi kum ka balang ngi rakhe ruh ïa kane ka siew trai ba kdew ha kane ka sngi. Na ka bynta bun kiei kiei ki jingkdew ba U Blei la ai ha ka jingim jong ngi. Kaba kyrpang ka long kaba ngi kren bad Nathaniel bad U Jisu. U Jisu la jubab ïa u Nathaniel. Haba u Nathaniel la kylli ïa u, kumno me ïohi ïa nga? Kumno me ithuh ïa nga? Ngi kynmaw U Jisu ba ong, ym dei tang kane, hynrei phin sa ïohi ïa u Khun u briew. Phin sa ïohi ïa u Khun u briew uba dei ban shah, uba dei uta u Khun u briew uba ki angel kin ïa hiar halor u Khun u briew. Ki angel kin hiar kine ki hiar kin wan sakhi ba une u dei uta u Khun u briew. Ma ngi kynmaw shuh shuh ha kane kajuh gospel jong u Ïoannis, ha kaba u Jisu ïakren bad u Nikodemos, ba ngi kynmaw ha ka jingkren jong u ka dei ka duwai. U Jisu u ong ba kan sa poi ka por ba ïa u Khun u briew yn sa kyntiew. Yn sa kyntiew. Kumba la kyntiew ïa u saiñrnong ha ri kynjah, yn sa kyntiew ïa u Khun u briew. Bad ong shuh shuh u Ïoannis ba u Jisu u ong, ynda la kyntiew ïa une u Khun u briew, hangta ngan sa khring ïa ki briew baroh sha lade. U Ïoannis u pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ba uta u Khun u briew dei u Trai Jisu hi. Dei u Trai Jisu hi ba dei u Khun u briew, ba dei ma u ba dei u Khun u briew, hynrei uba la wan long doh. Ba la wan long doh, kumba ngi pule na ka gospel Ïoannis hi, ma u uba long ka ktien u la wan long doh bad u la shong sah bad ngi. Uta u Khun u briew, uta u Khun u briew u la long ka ktien, hynrei u la wan ban shong sah bad ngi. Ba long shuh ka ktien jong U Blei, ngi la ïohi ka burom jong ka. Ngi la ïohi ka burom jong ka. Te kumta, u Khrist im, uba dei uta uba u Daniel u la kren, u la ïathuhlypa ba uta u Khun u briew un sa wan, ba ma u la ïohi uta u Khun u briew, bad u Trai Jisu ba long ka ktien u la wan ban shim ïa ka longbriew kum ma ngi, ma u pat u dei uta u Syiem. U Syiem uba naduh ba la kha ïa u, la ai ïa u ka burom syiem. Ngi kynmaw haba la kha ïa u, kita ki riewstad ki la wan. Ki riewstad ki la wan ban mane ïa u, la wan rah jingai sngewbha ïa u. Kin ka la long ka met bad ka snam jong u Khun jong me, u Trai jong ngi u Jisu Khrist, uba la hukum ïa ngi ban pynbynta ïa kine ki jingmaïa. Namar ma u hi ha ka miet ba la aiti noh ïa u, u la shim ïa u kpu, bad ba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, u la kdiah, u la ai ïa u ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom da la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad ba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki bym. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ha utei u snem bnai October 2000 ba ngin sa poi ha kum kane ka sngi tiap ba ngin ïoh ban plie pyrda ïa ka jingdap 25 snem jong ka KBB. Nga dei uba bun ktien, na kata ka daw nga la shu thoh noh. Hynrei te ngan ym lah ban pynkut ïa ka jingkren jong nga. Kum u chairman jong ka KBB Silver Jubilee Celebration Committee jong ka balang shnong jong ngi hangne ha Nongrah, ngi don kane ka riti kaba lyngkot ban pynkup burom ïa ki nongtreikam balang jong ngi ha ki KBB, kumjuh ruh ïa ki bahalor jong ngi. Bahalor jong ngi phin sa peit dei mano kita ki bahalor, da ngi la batai kham hadien. Khyndiat khynsoit, shuwa ban poi sha kata ka bynta, nga kwah ban pule kumba ka long kane ka jingpule nangne kaba ngi la pynkhreh da ka jingthoh. Kane ka sngi mynta ka sngi ka 24 tarik jong u bnai Risaw, bnai October 2024, kan long ka sngi sah jingkynmaw ha ka balang shnong jong ngi hangne ha Nongrah. Kaba dei ka sngi kaba ki pateng pakit ki ban wan kin sa ïoh kheit ïa u soh uba thiang, namar ba la don ki samla, la don ki longkmie, bad la don ruh ki rangbah kiba shynrang mynsiem, kiba kloi ban kohnguh ïa ka jingkyntu jong ki nongsharai balang bad jong ka balang salonsar ban tei ïa ka balang shnong halor ki paia ba skhem, kiba long ki kynhun balang barit ne ki KBB ha u snem 2000 bnai October kumba phi ba la thoh hangtei hajrong. Dei ma ki kiba la sdang ïa kane ka sienjam ha uto u snem. Ngin kyrpad ïa i Phadar Rangbah jong ngi. Nga kyrpad ïa i Phadar Rangbah jong ngi ban ai ka jingsngewnguh ïa i sister, i dei kumba la ong mynne, i dei i pioneer jong ka balang Nongrah ha ki snem ba la dep kiba la leit. Te ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa i, ngi khlem lah ban ai ka jingsngewnguh ha ka sngi ba ngi plie parish. Te ngi leh mynta ka sngi ïa i sister. Khublei shibun sister, khublei shibun ïa Phadar Rangbah. Mynta ban pynpaw biang ka jingsngewnguh ïa ki lai ngut ki lyngdoh jong ngi kiba wan nabar ban pynkhraw ïa kane ka sngi ka jong ngi. Nga khot ïa i Phadar Francis jong ngi ba long i nongkñia rangbah jong ngi mynta ka sngi ban pdiang ïa i jingai sngewbha barit jong ngi. Bad i Phadar Tobias, iba dei i trai shnong nangne, ba long i parish priest jong ka Upper Shillong. Bad kumjuh ruh ïa i Phadar Anthony, iba dei na Silchar Diocese. Father, please come forward. Khublei shibun. Khublei shibun ïa baroh ki phadar jong ngi bad khublei shibun ïa i phadar. Kin ïa wan, ngin ym khot kyrteng, iwei hadien iwei baroh khoit. Ïa ïeng syndon hangne hi ïa kitu ki mawkyndon ban ïoh shondur. Thap kti seh wa. Thap jam, thap jam. Nga sngewthuh hi ba la kynmaw ka jia ba don shadien tang ba thap jam. To, ïeng ha kitu ki mawkyndon, ha ki dieng kyndon, ym dei ki maw kitu. Ïeng ha kitu ki dieng kyndon bad shondur lang bad ki phadar. Ngi kular bad ngi kubur ba ngin ïashim bynta shitrhem ha ki kam ka KBB, ha ka balang shnong jong ngi, bad ban ïatreilang bad u rangbah balang jong ngi, bad kumjuh ruh bad u parish priest jong ngi, na ka bynta ka burom U Blei. Don jingtreilang hangta jingkmen jong kata ka jinglong Khristan jong ngi. Bad nangta shuh shuh, ba ban ong shuh shuh kumne, ba kane ka jingkmen jong ngi Ka jingïaithuh ïathaw jong ngi kam dei pat ban kut noh tang kaei, jingïaithuh ïathaw, jingkmen lang. Hynrei ka dei ban wanrah lang ïa ngi ban kmen lang pat ha kaei, man la ka sngi U Trai ha ïing mane, ha kaei, ha ka Eukharist bakhuid, ha ka jingkdiah kpu. Kata ka dei ban long ka thong jong ngi. Baroh shi taïew ngi ïakynduh sha kynhun, baroh shi taïew ngi ïadon lang shane shatai, hynrei man la ka sngi U Trai pat ha ïing mane ngin ïakynduh lang. Na ka bynta kaei? Na ka bynta ka jingkhawai U Trai, na ka bynta ka Eukharist bakhuid, na ka bynta ka Mass bakhuid, na ka bynta ba ngin pdiang pat ïa uta uba long tyllong jingim, ïa uta uba ngi ngi puson, ïa uta uba ngi ngi kohnguh, ïa uta uba ngi ngi phla. Ngin wan ban pdiang ïa u ha Eukharist bakhuid pat kum kaei, kum kawei ka kynhun, ngin wan ban ïaroh lang, ngin wan ban pdiang lang, ngin wan ban ai lang kaei, ka nguh ka dem ïa uta uba la khot ïa ngi sha kane ka rukom long balang, uba la sdang ïa kane ka rukom bad ba khot ïa ngi ban ïaid ïa kane ka rukom. Te sngi U Trai baroh baroh ka dei kaei, baroh baroh ka dei ka kamram jong ngi pat ban ïakynduh lang ryngkat bad U Jisu bad ngi baroh lang hapoh ïing mane. Te kata ka daw, para bangeit, kawei kaba ngi ki lyngdoh bunsien ngim ju ong shuh ka dei kane. Ha kaba ngi kynmaw na katu 10 hukum. Lada tuh long pop ne ym long pop? Long pop em da tuh? Da klim long pop em? Namar ka dei kaei, kawei na ki hukum jong U Blei. Kawei na katu 10 tylli hukum. Hynrei bun mynta, bun mynta mo, ki bym sngew pop shuh lada leh ïa u, lada pynkheiñ ïa hukum jong U Blei. Ba kawei na ki hukum jong U Blei kaba bun para bangeit jong ngi mynta ym sngew pop shuh, la ha sor la ha nongkyndong, ka long kane. Ha kaba don kiba ong, ani mynta sngi U Trai nga bun kam, ngam leit Mass re, ngam leit jingïaseng re. Ngi pynkheiñ ïa kaei? Ïa kawei na ki 10 tylli hukum kaba ong, kumba lai kaba ong, phin sumar khuid ïa ka sngi U Trai. Phin sumar khuid ïa ka sngi U Trai. Bunsien ïa kane ngim ju ong shuh bad ngi rung khlem ïa pynkynmaw. Bad nangta ba nga la don artylli jingduwai step ruh, bunsien la duwai step noh, jingduwai step ba nyngkong, kato jingduwai step ba ar ka long kum jinghikai niam ruh, mo, ka don kito ki 10 hukum, ki sakramen, ki san tylli hukum balang, kato bunsien ngim duwai shuh, bad kumta bun khynnah jong ngi ruh la klet noh ïa kato. Te hynrei nga shu pynkynmaw mynta ka sngi ba kumba nga ong, ka jingkynduh lang jong ngi hapdeng taïew, naduh sngi nyngkong, naduh Saitjaiñ, ha kynhun bad ha ki ïing ki sem jong ngi bad kumta ter ter, hynrei sngi U Trai ka dei kaei, ka kam jong ngi uwei pa uwei jong baroh.